Sngewbha wat sngewthup bakla ruh, namar ki candidate, ki party kiba pher bapher, mynta kaba ki kdew kti ka long beit ïa ka NPP, ki dom, ki shrai, ki sngewsih ban ïohi ba i Kong Ampareen, ban ïohi ba u Bah Lang, ban ïohi ïa u Bah Kimfa ba ki wan join sha ka party NPP. Ngan shu ïathuh ïa phi ha kane ka taïew mynta bad ka ban wan ruh, ngin nang ïa pdiang shuh shuh ïa ki paralok MLA ki ban join bad ngi. Te na kata ka daw nga ong ïa phi, shitrhem ha ka mynsiem jong phi ban trei shitom met bad mynsiem ba ngin ïoh ïa ka jingjop kaba don burom, khamtam na kane ka constituency jong phi. Ki party ki dom bha ïa ki lai tylli kine ki constituency. Kaba nyngkong ka jong i Kong Ampareen kaba ngi ong ka Shillong East, kaba ar ka jong i Bah Lang Rapsang kaba ngi ong ka Shillong West, bad kumjuh kaba lai ka Rambrai Jyrngam constituency. Balei? Namar ba kiba bun bah ki party kiba khroh ïa ki ba kin join sha ka party ka jong ki. Hynrei kine ki paralok lai ngut ha kaba khadduh ki ai ïa ka rai ban join sha ka party NPP. Kumta kin don kiba bun bah kiba wan pynsngewthuh bakla. Phi ïohi ka kot khubor, don ki khynnah rit ki khynnah ria ki ong ba tyrwa ka NPP 5 klur, 10 klur hana na ka bynta ban wan ïeng election. Kata dei kane ki khynnah rit kaba ngim don por ban ïasaid, ngim don por ban ïatai namar u briew imat long thik kum uto ba ngi ong u myrsiang. Uba haba u ïohi ïa u soh, ïa une u soh kret, jingkwah bam kaba la palat. Te hynrei ka shi kynthih hano hano ruh ym ïoh. Haba khadduh u pyrta ïa ki paidbah jong u, to wat ïaleit shajan uto u dieng soh kret. Namar uba jew, uba kthang, phi bakla tiak lah ban kylla lyngdang. Khublei ïa phi sha jong.